Udan wes ubadan bon ngot ki tengah namar ukis hendai idan bon bah ki tengah ku musalaman kiwei kumta une usiem ru udan bon ngot ki tengah kumbalai phongot enda ala dai kapor ba un lejing lej chakri ka bajengai na la ka jonggari ula ong ya ki syakri jong u ki lej ong ya ki tengah jonga baro lai phongot keli ya ki ka ai ka baki kwa bangan thet na banta jongki endang lawan pai ka gif na ka jingai sunga ba ayu ki kwa bangan penthet na ka banta jongki endang lawan pai na kata gari umta ha kata ka jinglet ke jong u ulayo ya baro kita giles dan ki slep ke balatha bat ya kita umpat pulih endang ula poi si kata gari bau dei ban lek ula poi hangta hadin bola sa kato kat ne shwa ba un wan pai ula kan mau yi kita ki kentien endang ula kan mau menmet shwa ba un lek thit kum la shai ula ong ya lau syakri ban ya pule la shai min step yi kita ki slem kumta bala yi pule ha ka step ka babot shwa ban lek si kata ga yau ban lek thit yi kitiar gitar ban ra yi ki tengah jong sem laya plate kita kislep ki bala tho dan ki tengah ki ba tho nga kwa ya ka ksiar dan ki baong thiet yang aga jan dan ki baong thiet yang akum ta ter kat kum jing dan kam jengki ha ka slip ka we ni ki slip ka bakhadu lap ba tho tang un number iwai utau sia membepet ang tau yo i tang number iwai ula kulumar kli kamut ayu ne number iwai kamut ayu hang ta umla ban pe phang we uto nombar we balai kene ka briu ka kwa pan ban uto nombar we kiwe ki tengah junga ki kwa ksia ki kwa jan ki kwa kumta ter balai kene ka kwa nombar we ula khat ki start nong bon nomor usiem menchwa usat dan ki nong batai kita ki nong batai ya ki no ki kentien kumbalong ke jong dania ula khat ye kita ki start board ki jong u ki start nong batai kiti ban pet ye kita ke slep ban anda kita ki nong batai ki lapet ye kena ke slep usie mulang kane ka tengah ka de ka babi kiwe ki tho ye ki jingdon kam ju ki balai kene ka tho tengi nombari wai anta kita ki nong batai ki ong na baro ki tengah jong psm dai kane ka start tam kiwai ki tengah ki don kam ya ka siar ka rupa ya ka jan ka nep ya ki tiar gitar kane kam don kam yo number iwai baru ai utau number iwai dai ma psm ka don kam tam ya pi kum ta usm usngotu na barok ki tengah dai maka kabab start tam kita ki arab kandai mod ula penthet ala kitiar gitar ki jengden kam raya kane ka wai penthet ai dala de ulek shagata ka tengah bani shong ya sabar ka namar ka dan kam nombari wai para bangai bait shwa banya yune usnam thamai ha ka jingem jong ilese o ngilo ong yo blai atrai long rekat ikene kesem temai kerko ya ka kamai ka ji jongi kerko bangin long ni badap spa kerko bangin yo bentit ya kata kerko bangin yo karap karyang ka baba henrei hatho ngilawan ni empat ningkong yun nombari wai ubalong ublai kene ka tengah kawat syayu ublai haba kala yo ne usim la syang barka ayu kan kuslai dai mau bala pet la jengok ya ka yengesam bat kani am dan kam man kuslai namaru tunga usiem udana ye uglong pa jongno haba udana ying dai mau bapet ye kaduna ye kalut ye kayo ayeng sam bar larang ngiru ki mungki kom ki banget ngidon shwayo ublai dai mau batit bah ye jingduna jong ka yeng sam jong pi jong ka jing em jong pi kata ka dan kam yo news nam tmai shwa bangin jam salai spa henreu po sao tam kisngi dan kam bangin dan yo blai am bangin yitu